Christ is in you, there is the hope. Lada U Khrist u don ha ka jingim ka jong phi, ngan ong ïa phi, ka don beit ka jingkyrmen. Ka Baibl ka ïathuh shai ïa ngi na kane ka ktien ka jong U Trai. Hope does not disappear. Ka jingkyrmen kam dei kata kaba pynduh noh lane kaba pynraiñ mohkoh. Haleluya. Ka jingkyrmen ha U Khrist barabor ka mih soh beit. Rom lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 13. Rom lynnong kaba 5, dkhot kaba 5. Lada U Khrist u don ha ka jingim ka jong ngi, nyngkong ka Baibl ka ong ba lada ngi ngeit ha U Khrist, U Blei u ong ba ngan ym pynlehraiñ mohkoh ïa uta uba ngeit. Peit bha, kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ngeit kan ai mynsiem shibun ïa ka jingim ba phi shakri ïa U Trai. Namar ka don beit ka por ha ka jingïaid lynti kum kiba ngeit, hapdeng ba ngi ïaid lynti kaba ngi shakri ïa U Trai, ka don ka jingnoh mynsiem, dei ne em? He? Ynda don ki jingpang, ynda don ki jingïakynduh, ynda don ka jingbylla, ka sngi ka bym da ïoh, bym da kot bha, la noh mynsiem. Mano ba wan? Soitan trei. Teng teng lada ngi tlot ha ka bylla ka sngi ka ïoh ka kot, la sngew kaba ngi noh mynsiem. Ka wan sa ka Soitan bad pynthame da kumne kumtai, pynbabe da kumne kumtai. Hynrei ngan ong ïa phi, u Paul u ong kumne, ki dei kiba ngeit ha ki nong Rom. Kita kiba ngeit ha nga, ngan ym pynlehraiñ mohkoh. Haleluya. Ong U Blei sha nga, mem ju pynlehraiñ ïa nga. Haleluya. Ïa kita kiba ngeit un ym pynlehraiñ. Ta ka daw wat nym pdiang ïa ki jingai jingmut jong Soitan. Ong beit ba nga ngeit ha me. Ngan ong ïa phi na jingthied ka Sara ka ong, nga ithuh ïa uta uba nga ngeit. Haba phi ithuh ïa uta uba phi ngeit, ka mut ba ka jingngeit kam ju pynlehraiñ mohkoh. 25 snem ka ap ka Sara, ka ïoh top shisha. Ka ïoh thik ïa kata kaba ka la khmih lynti. Namar balei? Ka jingngeit kam ju pynlehraiñ mohkoh. Haleluya. Katno snem ka Sara ka ap ban ïoh ïa u Isak? 25 snem. Kam dei kaba kai, shiteng jingim. Haleluya. Hynrei ka ong beit nga ithuh ïa uta uba nga ngeit. Namar ba ka jingngeit kam ju pynlehraiñ mohkoh. Paul u ong ïa ki nong Rom. Namar balei? Ka daw ka long ba ngi don ïa U Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Peit ko ki khun jong U Blei. Wat la phi ïohi ba phi ïaid. Nga ong phi kane kawei ka ktien, wat la phi ïohi ba phi ïaid positive, negative. Hynrei ngi kiba ngeit, ngi kren beit positive. Haleluya. Namar ka jinglong ha ka jingim jong ngi ka ïaid, ka shait long kumne te. Teng teng ki don ki jingïakynduh, ki jingïa ha ki khap ha ka jingim jong ngi, ki jingnoh mynsiem. I kynmaw Soitan un sa jop, hynrei wat nym ïa mynjur bad Soitan. Wat la phi ïaid negative, ka jingïakynduh jong phi, ka ïing ka sem jong phi ka la ïaid negative mynta. Ka bylla ka sngi ka la ïaid negative. Hynrei phi uba ngeit ong beit, nga ïaid positive. Nga ïaid positive beit. Amen. Wat la kane ka long negative, hynrei uba ngeit u long positive. Bad barabor nga ong ïa phi, ka lah beit ka positive ïa ka negative. Haleluya. Ka lah beit ka hok. Namar kawei ka ktien, ka hok kam ju shah rem. Ong bad nga, ka hok kam ju shah rem. Mano ka shah rem ka hok? Haleluya. Lah ba ki briew kin kren kin ong da kumne kumtai, hynrei ym lei lei. I kaba ka long negative. Hynrei phi uba ngeit, haba phi ngeit te, amen, ïaid beit positive bad ka lah beit kane kaba dei ïa katai ka bym dei. Haleluya. Kaba ar kaba u Paul u ong, lada U Khrist u don ha ka jingim ka jong ngi. Rom lynnong kaba 5, dkhot kaba 5 kaba ong kumne, kita kiba ap kyrmen ha nga. Kita kiba ap kyrmen ha nga, da lei lei ngan ym pynlehraiñ mohkoh. Haleluya. Amen. Peit ki khun ki jong U Blei. Nga tip ma phi baroh, ma phi la pdiang, phi la ngeit ha U Jisu, phi kyrmen beit mynta, dei ne em? Sa ïoh jingpynsleh, dei ne em? Haleluya. Sa ïoh kren ïa ki thylliej. Amen. Nga ngeit uwei pa uwei u khmih lynti beit ïa kane. Bad mynta kyrmen beit. Ka dei Sunday ngin sa ïoh. Ïoh ngi tip ïoh shane Sunday. Ba ngeit u ong beit ha kane ka Sunday ngan ïoh. Nek ha kane ka bishna mut man ka sngi u kyrmen beit. Bad haba phi kyrmen, ka Baibl ka ong ïa uba kyrmen yn ym pynlehraiñ mawkhoh. Te mut ha ka por kaba phim phi klet ma phi, ha kata ka sngi ka wan ka jingpynshlur. Amen. Ka wan ka jingpynshlur. Namar balei? Dei tang ka daw kawei ka daw ka long, namar ba U Khrist u la don hapoh jong ngi. Bad u la don hapoh jong nga jong phi, ka dei kata. U Blei un ym pynlehraiñ mawkhoh. Amen. U Blei un ym pynlehraiñ mawkhoh.